Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubor bali olum ki bor penyat ke Bali ki dang tokit bat wat bania ban lap ka jing shisha kum bala Suba ki dkhot met Bri U bala lap hakate ka yeu laki dei ni em jong wei nong jong kai perthai na Ukraine ba parasnam karta bala sha ra bor ka jing sha ra bor ka bashar khai ka bala bandai ka jing thmu da wapisa ki dkhot met ki bala sha ot kan thop ya ka khli ka bala sha ot la lap hajan ka bakut jong ka wa was hakarut duriau ba sha ka phang mi ngi jong ka Bali ki nong tokit ki subajur bakate ka media kala bandai be jong u Igor Komarov u khun jong weu nong khai baroh spah na Ukraine u balaja ngai la kham slem ho banai rempang hadin bo lo sha ra bor da ka jing thmu ka bala thmu sani bha da ki ken hon run u Komarov u la sha thombor ha khat santrik jong rempang ka bawdang shong ha ka skuter ha jimbaram onggo khubor jong ka New York Post ki jing ya thu jong ki nong sakhi bat ki jinglap jong ki pulit ki pen i babon ngut ki shinrang ki bayat ha ka kan hon kali ki laya dan kti ha ka te ka kam ra bor ha ka rukam riam bat rukam le kum ki bor pahara